Sindoor Kapatisi TV. Kamukam College Long kakot admission haki degree but diploma course panong chef hotelier but kiway pandep khap mania fila pan call haki niki number Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, kabala ithu da ka Indian Nursing Council, ka by admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ini no number. Ka telong khubor na kisipai jong kari India. Kila pentip baki bahirt ma ha ki khandai tli kiktem jong ki leno ha Pakistan. Ha kapor baki India ka sedang ya ka Operation Sindoor. Khambun hi ki dei ki pilot Kynthei jong ka Indian Air Force. But ha kani ka jinghirt ma kila don palat ars pangun ki bayap ha Pakistan. La pentigna ba shispa nyo pungun ki dei ki leno. Sau pungut ki dei sipai jong ka Pakistan. But katu ka ningon ki rio ba. Kumban chupan kan mau bahadin ka jingsha hert ma ha kileno ha pahalgam ha ka arpu artarik uyayong arajar arpusan ka India kala hert ma ha kitem leno Pakistan ha ka siteng mit jong ka nyautarik ujemang arajar arpusan ha ka mit khandai bat shipotarik ujemang arajar arpusan pan ka India kala hert ma sa ha kitem sipai ka Pakistan ha ka bakiktem jong kisipai sun ka Pakistan kila julor bun ha ka ba menteri rang ba du kari India u Narendra Modi ulaong bakawai na kiktem sipai jong ka Pakistan menta kala don ha ICU but tikna shu tip kadang la na em ban trekam